Balay bun ki pseng ki bashir kai ki mi kensan ha kawai kanong ba ha China. Perkat parlok kat ba pidang tiak ha kemit uslap ubajur uter napang hadu badap umlut ki surok ki lenti ki sengking ki briu ki hap ban pet na ki ying ki sem jong ki tang ban pen im yelade hanrei kensan kajing ma ka ba kham shir kai ka ap da kawai pat dagi spak terli ki peseng ki sedang ban cingi haki don ki bom don bi hanrei pun naki ki dai ki kobra bat ki wei pat ki jai peseng ki ba ka bi jong ki ka khlain pha balada ki yo ban pu la ban yap ru ki video jong ka nei ka cingja ki la sa prang haki social media bat perlengo ye ki milian ngut ki bru hakeleng ka perthei bat ka jingkeli kalong kumno ka wei ka nong ba ka basyong basak kibru ka kela kensan sya ka nong ba jong ki pseng hatu dei tang ki bor jong ka mariang nedon sa ka wei pat ka daw ka babun kibru kimtip ha ka ne ka video ngin ya pej bnia ha ka bedei bat ka ne ka benta ha ka basdang jong benai Julai arjar arpnru ha ki tan jong ka gu ang si ha gari China kala shalan shop house lap ubajur pha kiwa kila shlei kidam bat ki pung kila dap bat kila shlei badan ki bab theiru kisnong ki babun kila ngam hapo ka daki spa daki hajar ngut ki bru ki habban ino ye ki ying ki sem jongki ki sirok ki jingking bat ki jakarep kila julor hanrei kane kam kut tangkumne mi sakawai pat ka jing bat kata dei daki pseng bun ki bru ki perkhat bagini ki pseng ki mi na khlau hanrei kane kamlong ka jing shisha hagu angzi don bun ki fam ki bari tang ye ki pseng yakini ki pseng lari ban pendan kam kum haka bashna dawai tenrai kabumut ki shim ya kabi jong pseng bat ki shna dawai ya ki benta jong ka sni jong pseng ru kini kinong China hangne kinang ban pendan kam bat ya kadok jong pseng pat ki pendan kam kum kadok bang ban bam anda ka kala shlei kala penculor ya kini ki fam dagi spak teli ki pseng kila laik pathar bat ki laik sheki surok sheki ying bat kila penma ya ki bru kat kum ki jing ya thu jong ki kubor la antat ba amduna shu ya ka khandai spak teli ki pseng ki bala laik phet na ki fam bat na pedeng jong ki don ru ki kobra ki krat ki pit viper ki badon kabi ka bashir kai pha ki pai ba ki ring video ya ki pseng ki bajingi haki surok badap barung wat hapo ying ki bru ki shepting ban yat hapo ki bor sarkar ki lama hamjur ba amdei ban persang ban kem ya kini ki pseng yo ki kumdat ki kenhun ai chingerap wut ki lek ban wat ye ki pseng bat ban kem ye ki hagaju ke por ki hospital ki lapan kre ye ki dawai ke baki ong ki anti venom bat ki doktor ban sumar kloy ladadon kino ki basya pu kacing like ki pseng kadai tang kawai ka benta jong kane kacing ja kajing slei kala pen yap briu kala pen mensau bun ngut bat pelong ye ki hajar ngut ban petchnong bun ki long ying ki ladu yala ki ying ki sem bat ki jing don jing ki nong pelai ki trei mit bat sngi ban pen ya ki ba sakut bat ban yada ye ki paj ba na ka jing ma jong ki pseng ki badon bi kane ka jing ja ka hikai yengi ba ka bor jong ka maryang ka wanra ye ka jing kala aru ban wanra shibun ki wei pat ki jing ma ki ba amdan mano ba khmi lenti ka jing shlei kampen jular tang ye ki jing kala ban pelait ye ki merat ki bama kum kine kala ban penjat ye ka bam di bat ka pen shitom ye ka kam jong kinong pelait namar kata ka jing pen kre bat ka jing tip kalong ka badon kam yengi ha kanu ka benta ka jing ye thu khana shapang ki pseng ha China kam dei tang ka jing ye thu khana shapang ka jing ting ka jing sir kalong ka jing pen kan mau baka bor jong ka mariang ka kham krau ban ye ki bor jong ubru tang uslap tang kawai ka jing shlei ka jing jong ki hajar ngut ki bru
kalak men kelalut nadong sedong. Ngakermen baka kenhun ajing erap, kan lak bentik lakam ya kene ke cing kabadan ha China, lada pesengau kenat ya kene ke video. Sengau ha share, comment, like, but subscribe ya kene ke channel. Kublai Shibun.